Ka right nong lung do Haribhoi district ka badi ka wei na girat ka baju mi bha banilam ngila ki jong ki khun ki hajar ban tip ila ka jong riti glustur la ka rukom ka tanrai kala sim ye ka banta ban rakhelang ye ka sngi penne mariang hakne ka sngi ka bamanta hak sngi rakhe penne mariang lane ka wall environment day ka blar khe hakal yang satla ka perthai ka right nong lung do kala panlong da ka jingye thung ding ha ka khlau kentang jong ka right ka badan hajan jong ka sonong mau jong ka balong kum ka jing pen kan mau ye ki pai ba bakin ribet kin sumar ye ka mariang khnang ban yo ye ka koit ka khya kini kala kuntang jong right nolong do ka dei ka balaju penlong ye ka len yam shat sajer kum ga jing kersian ye jing thumu babaha jong ka right uba bawan tip por marwen yum finance secretary jong ka seng RBYF seng kemi ulawan poi kum kongsan ka balalong ha ka jing don lang jong leng do ka right uba sensi leng do nang tai longsan ki mansan ka right ki bakenthop ya uba Henry Nongrum, uba Dinet Makri, uba Liandar Nongshli, kirang basunong ki bahap apo ne karai, lembat kiwe. Haba ai jingkran ha kijing ilang ki nong ilam jong karai kilaong, bagani ka jing tung ding kam dei ban kun tang dak basutong. Henry ka dei ban don ru ka jing sumar yaki, dak baburu ye ki jing maham, ya gitu ki bajuan ban pom ding ban let lusman ni kini klau, bakim dei shu ban le ye kini kam klem akor, namar haba im ki ding ki sin. Ukun benreu uyo ya ka koi ka kya kabangi thungi kini kiding hakana kapor kaba ka nonglong do ka lapan bet ya kana ka program thungding kabangi so kumane namar ban yo ban pendap hiki jeka giba khli kumbo ong ka tin phareng mo kat one planten te kumta nga ajimut ya kana ka right nonglong do ro ba ya kat ki jeka giba thli giba phila khet yakini kiding lan apnon kami ki te mentang la dei ka ayom ka bangin thungding to ngin ya pendap hiki jeka giba thli ke nga ai khublei ro ya phi sa season 4 namar bangi kum ka RBF ya don bentalang hi pat phi na kapor omdei tang ban penjerngam ya kena gambar yang re ban penne ya gariti ke dustur ke culture ke jong phi hang ne ji don benta ban yai ya rapat kentiu ya phi kum ka raj ha kan ka dong ka thang ke jongi namar ngi yo i ya ka jing penyat ke bas kem ke jong phi ha ka jing shat jing le tamasa ka jong phi i bagiat saprang na kapor kum tahi na kali jongi ka RBF nimla ban kentai dan ban randin ha ka e ka ba ka raj hi na kapor ka don kami ni kum tah ka na kapor nga ai jengut ya phi barok ki nong yalam jong ka na ka raj ya ngin ya le bahaman lo snam ban penjerngam ya ka na ka khlau kentang ka ba pinang bu menta ba pinang bu dangri ya ka menta na ka benta ka pateng ka pakit jong ki nong song snong lane jong ki nong song snong jong kane ka dong ka than bakin yu iya ke ga mati ka ba ki longsan mansan ki la suit la sorbat ki la perkhat nang menta ka lawai ka ba hadin ki pelpau ke jing sokmen ha ke jing dorangkat ki para longsan ki balawan ban sim bentalang ha ka ni ka sngi ka bangi rekhe ya ka world environment day ka bangi tip ba ka perkhe bro ka wei ka rekhe ka ni ka sngi telup hi na ka benta ban thung ki khonding ki ten riding ban panjar ngambyang ya ka merem o ge jongi tengi kum ka dorbarai nilai yakut nilai rai ban thung ya ka ni ka ten riding hang ne apo lum kentang sajet harangkat tu nang simbanta jong kini ki reng ba snong ki sekretari snong ki pai ba lu snong ki badon ki bahab apo put sam jong tarai ke jongi ki khoblei sibun ya jiwan jong ki juan si benta ka jongki bagi wan na ka benta ikmi lenti ben abang nyodet thung ya kini ki kunding nga karpat ya barok khot ki ne ki snong ki bamarjan kum ka maujong ka phamsiken ka phambir ka umngai barok khot ki ne ki snong marjan ba pinsom bha banom plat pathar ya ki jingri jindup jong phi kum ki masi ki moj ki blang namar ngina thung ni kunding namar hadu menta na kaliang karaj ngimpat yo ya ka fencing te kum ta nga karpat da ka basnuret ba barok khot ki ne ki snong ki haban boram tena kaliang jongi karaj ro ngihap hiban mukhuj ine kiding namar ba bunten fi thung ye kiding henreng ngimju pan khuj te na kaliang jong karaj ngi sikem sia ya kane bat
na kaliang jong karat ni kumbalaong sibdia semene ba haman lal snem mandak snem ngi thung si spa san pol snem ngi dang thung si chu ban pendap ya kane ka favorit ka jongi te tangkop ta kaduk khatwai nga so ban keblei bro ya bro kini ki rang ba snong sutri snong ki NGO ki longsan ya kane simbenta jong pi ya kane ka wall in bande ka ba ka partai setlak ka partai karakhe ya kane ka sngi ban pene pensa ham tamli ha kane ka juk bamenta ngi ya terkhong jong ki lum jong ki ki wa te komta kala dei ka por yang ngi ki nong snong jong ke India jong ke Boy district ba jong ke Jelahi bangin thung ya kiding haman lak snong ki thau Kini kide kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong Po Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Admission open. Kapatar Kema Model Degree College, Ribhoi District, ka court admission na kabenta ka BA first semester, ka lat bahajan na kabenta ki samla pule, na kabenta ki jingtip ki babanya, punhau number, pra-iwe, lai-iwe, pra-not, san-ar kandai not, lani pra lai-nyo not, pra-san riu kandai san. Pidon kam projector ban peni film, ne pidon kam projector na kabenta ki awareness program jongpi, pon singi, ni ai wai shapi. Pran nyo lai wei, kendai hendru iwe, ar nyo lai.